Kublai bi barok shagani ka video ka baar jong ka nathiar ki jing hikai. Hagani ka video ka baar ngan pan EP kumno bapinchnae ka new folder. Ka new folder kumut bapinchnae kum ya I kamera ka jong pihi. Hang ne hakmat hang ne ha desktop. Te nyngkong pidai ban I right click. Bat pinsia I hang ne ki tho new. Nang ta pinsia I hang ne ki tho folder. Nang ta sa klik hato pinsia I new folder hang tay mentad pin habban ai kertangi kini ke new folder dia mentangan ai kertangi kini ke new folder da ka nathiar kijing hikai mat hadin nang tangan se press enter te hang ni hapo dengan play kini pin habban klik pin habban double click ye kini ke folder da ka left click nang ta kani ka folder jong pi hang ni kan sipan iba this folder is empty ka bo mod ban ai te mentang ko aban tab jing roi hani shibo menta ngadon ye ka jing roi hapo pen drive ngam tab yu pen drive menta hapo cpu andang ada tab hapo un sami hang ni hakman te kuni pen drive jong ngam tawla mi pi in emi kani ka bagi tho open folder to view files ngan nyon hani but hang kini kidai ki badon hapo pen drive jonga te hang ni ka don kani ka jingruai guy pen road through it all kumno ngan le ngan ra ngan copy kani ka jingruai no pen drive hapo computer ngan left click si sen mat ngan right click pen cia I ya ka copy kani hani ka copy ka don nyon hato ha copy but select part hagani ka folder ke jong pi hagani ka nathiar ki jing hikai sa right click hang to but sa paste ka hang to kani ki jing ra jong pi menta kla don hani te menta ngim don kam show yo new pen drive jungi kani ki jing ra jong pi kla don hang ni hapo folder hagani ka bapishna menta he te kumno bapin le shwa bapin say open drive pi don kam ban eject yo open drive kumno bapin eject pilih yang ni nang ta pi right click hang ni pin cia I kani ke eject yo kani ke kerteng ke jong open drive jong pi nyon tu eject bat nang ta menta pila long ban say yo ni open drive te mentang la say yo ni open drive kani ke jing ruai ke jong pi kala don hang ni te menta pila la ban play ka I didn't know right from wrong te ka tu ke jing ruai te kumno pin delete part ni kani ke jing roi shubo menta pi kwa ban delete pinyan ni hato shi sen bat nang ta pilih hang ni delete bat pi yes te kan mau haba pi delete kampat delete load baro kan don hani hapo recycle bin baro ki pi delete kin don hapo ke recycle bin ngan pilih kani ke recycle bin menta pet kani ke jing roi kadang don hang ni te shubo menta pim kwa show kani ke jing roi pi nyan hang ni but pi I delete yang si sen yes katu ke jing rajong pi kala ja lot menta ma te tangkum tu hi hagani ka video ke baar kum tu ngi pila nang ban shina folder ban copy ban paste te kublai shibon ngin si kendo pat ha video ke balai